ngai ku beli Palestin pat ki perlok ki baju sutanat ban pet ya video ku spell hakan ka por ka bamta ngai ku beli ru ya pi ka teng Jesus Christ nang panim jungi ngai scam pedon na pedeng kamet ka bakut bakhe da ka jing sumar ru try kan rat jungi te kan ka por ka bamta pat ngawar lampat ya pi ling baki khot bible para chwa bangna cha prang ya kan ka benta tingin phai bat nga na ka sti se kinong room kong ka ba lai ka khot ka ba spu bat ka ba khat kumbala tho omdon ubahok omdon uwiru baro kila sakamano kila ya kela bomuntoy langno omdon ubale babha omdon uwiru aning isuthu baktin jong blay ka ong ba omdon uwiru ubahok omdon te habangi ngisakri nakamta ka buram ko jong blay bangin le te ai ba nimlong kita kiba kam yelde kibahok bakam nyade ki bajanai na maktin jumlai klatho tere ngadon pat ban wanra chapi li baki katto kan ne pat khot bible kan ne ga pur bamta akumno kaktin jumlai pala pedeng ta ki jing ya jungi pedeng ke jing la jungi bang ya hata ki badai bajanai tere kaktin jumlai pat kap semla penrem bat kap semla ong angin kutno angta re ka ong pat tobe sakahok pat ai kapur jung pi pelok ban pet je kan video pangan sai che feeling baki katto karne tili ki khot bible bakumno ide banlong tak bosung thu bangle namta kaburam ko jung blay bangin be sakta kahok ai kapur jung people lok bat page kini video adu kabakut ka kitab ki probab kalnong ka ba arpaway ka dikot ka ba arpaway uta babe ya kahok pat ka jing isnei ushem ya ka jing im ya kahok bat ka burom ka city ka ban kong upol apostol sa Timothy kanong ka ban rew ka dikot ka ba khatway henry mame a ubreu ujong ublay to pajap no nakine ki ru pat to be bra ya ka hok ya ka jing rublay ya ka jing et ya ka jing it ya ka jing yasha ya ka jing jemnut ka gospel Matayos kanong ka ban rew ka dikot ka ba lifeline henry pinyawat chwa ya ka hima ublay pat ya ka hok jong u te yakine ki baro on sa lang tam happy ka kitab sam kalnong ka ba chispa kadar dikot ka ban rew naba on pen khi ya u lanuru ka jingken ma yu bahok kan sa junom ka kitab sam kalnong ka balai pesau dikot ka ba khatsan kikmat utrai kidon sa ubahok kiskor jong u balapli ya ka jing kaang dongki ka city ka ban nikong upetros kalnong ka balai dikot ka ba khatsau henry lada pi asha sitomru naka benta ka hok sukma pi henry wat shifting nakata ka jing pen shifting dongki lemne wat ki fly ka city ka baar apostol Paul sa Korin kalnong kabasan ka dikot ka baar paway namar ya uta ubom semlatip ya kapop wala penlong kapop na kamata jungi kanang baun penlong yangi kahok ublay hau ka kitab sam kalnong kabalay punyaw ka dikot ka baar pra naba utray uij ya ka jing bishar bat ye no yaki ruku jung u lari penim yaki halakerta henry yu usumba jung maman on no ka ti upol apostol ki Filipi kalong kabasau ka dikot ka pra hakabawai no ko pra bangej ki babha ki badon burom ki bahok ki bakhuj ki ba itnat ki bade yaro lada kano ka jing bha pat lada kano ka jing yaro to phin ya perkhat yakine ki ru ngai scam perlok pleyo hi ki jing toy bat ki jing kai ling ba kani ki khot bible bangla asapi hoj hapding ka jing ti jungi kum ki kristana ni kum ki khun ki jong blay ngimla ban jat khem ling ba ki jing ele
lagalong hakicing sakren lagalong akan unu ki benta amta me bangile amta kapurang ujung blay dan re ngimde pat men sa skor ekta ki borok hot tin ke jumle kladep tho pakladep kren sai ru ba omdon wiru bahok tere kam tin jumle kam semla penrempat jengi pangile amta kapurang ujung blay pat tin jumle pat kadon pat banong yengi kalong pangin be brai sagahok kumbala tho naneka sti kaban kong after pol so ti kanong kaban ko dikot bakat we patangane ka tin jumle kam semla penrem bat kam semla ong yengi patlah peding kita kijingga jenti jungi patlah peding kijingga jenti jungi palang imlong tagi bakut tiba siba tiba janai bahok smart jong blade tende tin jumle pat kong to be brai sakahok bat haswa bangan penkut kene video adon pat banong e jepi kun ki prolog pangile amta kaburum jong blade nyimde pen sa skor yaki kitin bami nang tai to yaj be chaprang pa uble uchung subha nang taka jingim jungi te kble sibun prolog ni saya kendu pat agi we pat ki video